lada menu ki bakwa ban tray hakum ki hakinu ki course ki free course jangka sarkar I mean jangka government te nga pensilor ye phi ba phi pinya join ne pinya let ban ya training pinya yo ban ya tray kumne ban mi sabar te dengdang Dalarisha Shabong te pi sngo kumno hadien bapilawan phaipat naga jakatre jongpi hang nathi na Chennai hadu bapinda poi hang ne ha Guwahati airport te pi sngo kumno hadien bapilai kendo ya ime pa jongpi bayang sam jongpi te to pi pila ban yathu ingi pi sngo kumno lor kata haka jing sngo junga te ngadap raja sukumen ka bakrau tam ningkong e ngai ngoi oblei de daga jing sumar jong oblei ngala ban poi bangan ban phai byang daga jing kemen shaying shasam ban kumju ban yokundo ya ime pa kilman ki para daga mat ka basat baklan te kumta nadu ba ngami na yeng daga jing sung kemen but kumju daga jing ri ka jing sumar jong oblei ka jing support na yeng te kumta ngapoi shathi ngayok kendu shibun ki ngapoi shathi long nga shibun ki breu ki babha ki babha ki bayarap ya nga de ka first time bangan let shathi te ngampat te ba ngampat nang kumdo bangan ya communicate bekiru te long ngayok kendu ya ki breu first te ki breu ki long ki ba bhahi ki ba batai ba yalam lenti lada kandu ke jembakala ba ngangasham te kumju akata ka phang ka ba ngalet chathi da ka ba ngalet ban tray ya ka kam beautician Shathi Chennai pitrai kumi ai kumto tray kumi beautician pitrai kumi beautician dai te lakat nosnam e pitrai sthie mentala shisnam la dan okay batai p1 nagai nadu bangami te nadu bangami ngiami lang ke prakhna hi bangi training lang hang te hapo nang sder te nyasngan ngilet lang deka bus kumju hadu ba ha airport I mean kumju hadu ha train nya shonglang te kumtu bakino hekai andangi la poi ha Chennai ru nya kendo lang nya ngisa lang ha kawe ka hostel te kumtu ngi saya kundu ikino hekai nang thina Chennai ba P1 hang ne Guwahati P1 da flight ne kumno ba nang ta pila ban batai pi kumno ka journey ka jompi ka long safe ne kumno ba pila ban batai ngi lor kata ngawan phai nang thi na po Chennai ngawan phai da ka flight te kalenti shisha kalong ka ba safe kibriru kiba bha hakajim junga ngasham kibriru kiba bha kiba yarap nga te ngasham baka safe nadu bangawan hadu bangandawan phai menta te hadin bapilawan phai menta te pidon jimun mali phai byang pat setisha jakatrai menta pilawan phai na jakatrai seyeng te pidon jimun pat banit phai byang pat sa jakatrai nakalyang junga te hoat nga doni ka jungmut ba ngadon kam mo bangan learn shu ya ka experience bang yo experience shu te ka ka banga ngala thumu te ngakwa ken ba ya katakan urlong tinga thrang hiru ba ngalit phai byang ngalit ban continue byang ka jingtre the te Dalarisha Shabong lada phiyo pat ka kam sini sa Shillong pat pinle kumno pinle phai byang sathi ne kumno ya kata te ho lada don bok ngayo shani te ka bhai ashnong ladi hi te lese ngam yo kam ha Shillong te kum ha Guwahati bajan ro lada ngam yo te ngam ban sing ha ban le byang shathi te pila ban batai ngi pat karkom ka kumopi omo kadang la ba fitre shani te ka jingyo shani ba sathi ka kalong kumno hapring pila ban thu ingi ki jinglut habede bat lada pio jakatre Shillong bat
Setia Chennai. Pidang la ba tre Setia Chennai ne, pidang la ba tre Guwahati na. O Shillong. Oh ya kata kat kum ka jing sung thu jonga. Namar nga sa mentala shis nem cha Guwahati. Te I mean nga la kata nga sa chapo Chennai. Te nga sa ru hostel nga yo ka tulop ngam dalut than ngam lut than ka bam ke jakasa namar kabam ka jakasa nga layo free nang te nga shu kawe na ka salary te nga shu chetang ka ka bangadon kamela de te ka batam te nga layo bantingkai bangan sif yela de te ngam patip hasilong lese ka kham sif shu hasilong hi namar nga don ba email pa hayeng te kapisar kanam lut hire kanam dan kam hire bentit yela di ru long la nga shu se no khandiat namar kenmen ru kila yarap lang inte te bas yarap nga se tang ma te nga thrai kala kham sif shu hasilong hi la dang ayo Te gaba khadu kolong ba pila ban kumnu pidan ban ong halor kiwe par ki para samlamo kidan ki para samla jong jella ge jongi ki bom sam laban ong no ki bom tip pangane ga benta ga bapi phile chete te pidan ne am ban ong ki para samla jongi yule se kim tip pangane ga benta te kumnu pidan ban ong nam ta jongki baki makiru kin yo idea makiru kin slur ban bakin mi na lagi jong kisnong nagi na laga jong ga jella bakin let cawai pat mo habang ngimi na laga jong snong komod ngi explore komod ngi yo ki idea baper namar blay ka kadan ka jing per prengka ka jela jongi bagi wai pat te pidan ban penslur halor ki wai pat ki prasamla jong ka jela jongi nakaliang jonga te ngakarpat hi ya lada manu ki bakwa ban trei hakum ki hakinu ki course ki free course jongka sarkar I mean jongka government te nga penslur ye phi ba phi phinya join ne phinya let ban ya training phinya yo ban ya trei kumne ban mi shapar te kumchu ka bat kawe hot ka ngi kalat ka don hot kalat ka don ngi kwa e ban let tangba ka jing du jing ka do ngimla lese mo komentar kadon ka training hot kadon ka training nang thiena po ba training manga te ki dang don kambon ki khna te wala kata ngala yele ba ki parok changaru ngan nyalam nang shene ki bom police show lani ki bom don kam don cham ki ba shushong yeng tang balong kawe lada wanang te ki haban lot hi by flight to ka basuk hi ba pinyale training be haslong lani hapo Guwahati ka bari free jonga didi jikawai te nang tu te kombat phimdan kamlat phin long nang kila pen latip dot ka sarkar baro te kombat phimlong plade be ka ki khna school jonga sarkar kombat phimdan kam jinglat te kata he okay to te na kaliang jong phi kloi ne am la dadan manu ba kwa ban pan jiram na phi kloi ne am ban daga mensim ba keluj ba mensim ba slur ba pin ai mensim na meki bile se dan ki ba pan jiram phi hatu kloi ne am nyarap iki hoi nga kloi banyarap la da fidan kanu kum pidan interest ya kani ka kam ka banga ngale trei te la da fidan kanu ka cingkeli fidan kanu ka ba pikwa bentep te ngakloi banyara be phi kat banga la kat banga yo kat banga ngasham te kata ngaru ngan ai phi nganyara be phi okay to khule shibun te ublen gerkui phi ba pinang la ban trei bha ki kam ki jam jong phi te God bless you